Kublai phi ki parlok baro khamtam e ki viewers ki pape ekani ka video ko chunga wala da pide ki YouTube creators lane ki Facebook creator phi la ban la yo kum kani ka jingjia kumba la jia yanga lane phila ban num pat jia kum kini te ngakwa tangkoi ban penseu shipi ba skopha wan num le yigini jing bakla namar ngalangat kani jing bakla kaba hakabe dei bat ka YouTube contents creator ki jonga te hakabe dei bat ki contents ki ba ngaladep ban shna bat ladep ban upload ngaliyo ya ka demonetization hon menshua ngaladep monetize ya ka channel ki jonga ki contents ki jonga baro handai mentang singi ngalayo ya ka email ke jonga lomba ka YouTube lani ka YPP lani YouTube partner program ha ka ba klasen shunga ba ka channel ke jonga kamla shu ban monetize lani ban kamai pisa te PE hangni ha ba ka channel ke jonga kanumyo shu ban monetize lani kumbangi la ong ba kala demonetize no ya ka channel ke jonga namar ba nga la yo ya ka reuse content namar ki content ki bang upload hapo ka channel ke jonga ki dei ki contents ki ba la de ban use de ki way lani la long try de ki way tin namar katang ong ye phi ki content creators jong ka YouTube channel subha wat numne igni jing bakla baro yo le se phingat kum kani ka pot kum yanga tin namar kata lada pishnai ki contents ngobha ban shna bai ki original content wat num persang ban edit wat num persang ban clip ya kinu ki contents ki bagi brief ki la de ban shna ne ki bla de ban long try namar ba ka YouTube hi kan sa screen ban kan sa persang ban page penia hatu ki contents ki bangi upload bat ki bangi shna ki dnm ki ba shisha bat ki ba long original ki bala long try da mga hagatu ka channel bat ki togi content tila da kalap kinu ki contents ki ba long illegal ne ki bom ya bat ka policy trekam jong ka YouTube na kata katau ka ha ban ne ka ha ban khang choi shipor hagbe dei bat ki jingkamai pisa ki jongi te namar kata lada phi yo ekani ka demonetization ne banum yo kamai shu kan khang e phi hadu khandai pho singi kata ka bumot lai banai kala siam jing e kala siam jinjar ha hadu lai banai ngimla shu ban kamai pisa so na ta kadang ban light ne kini baro so bha ban shna be tang ki original video ne original content la ban de kinu ki video ru wan nom sngo pher dei 3 minute 3 shitom upload be yagi video man ka singi tangba ki dei ban long be ki original tele mata ban face lane ban pendep ya kita ki jingdam kambaro hakaba nagleng jong ka YouTube klong ba lada nagleng ka YouTube ka syam ba ka bakla ban demonetize ka channel ka jonga pila ban appeal ka ong tingi haban appeal leng ba kani ka button kani ka button ba ong ba please apple tingi haban appeal ya kani hakaba nga haban appeal kumne te phiru yo lese kumno mo phi ngat kum kini ge pot subhaban appeal ya ka channel ne ya ki contents ki jong phi dagani ge jing kai ki jonga te subha ban pali jungmut pe phai gini ge video namar ba kalong ka baton kam du kata ti phi haban appeal gini ha ka tin english hoi yo lese na phim dei ki balong fluence lene ki ba la bil la biang haktin english te wala kataru subha ban shuto hai lane ban note down shwa sapule kumbanga ngala hikai te phia ban kren ye kini kintin te pe ekni ki video te pinsa sutu kumno nga appeal but hadin ba phila de ban record ya ka appeals video ke jungpi te sa upload hapo ka channel ke jungpi hi tamba phide ban bu unlisted te hadin ba phila de ban upload pi ha ban page ya katoka url jong katoka appeal video ke jungpi ban sa page ha katoka
box lani ka appeals button ka ba penmi hapo ka YouTube te tangkatahi te hadin sisingi lani arsing kala ban simpol sau singi san singiru ba kan check ya ka video jungpi to ka de ne em ka bashisha ba phi appeal ba ki content jungpi ki de be ki balong original